ke kubur devotion kabang niyo bani keren ha gani ka step kalong ye pai ken na ke shiti ka banang kong jong yonis kalanong ka baar ka dekat ka baar ki kentin ki bang kumne bat mau hiru ulang ka kuna na ka benta ki pop jongi bat omtang na ka benta kita ki jongi henry na ka benta ki jong ka perthai baroru ki para bagai ki jonga ngapan pau ye ka jing sungu kuman bat ka jing aingu yo blai ya ka bang ayo ya ka ni kalat ban siam ye ka ni ka benta ban kuran ni ka kitin ka jong blai bat kham karpang kalong ru ka step ya ka bang yo ban rakhi ya ka good friday ya ka ni ka sni barok koi lengba ki nongkran ki ba pher ki bang ni sayo snow ka ni ka sni henry ya ka ni ka por lengkot ru kain na ka kitin ka jong blai ka mangalpan kan ma ya ngini let sipor ngini puson ayu ka kitin ka jong blai ka don ban hikai na ka banta jong pi bat jonga kumba ka kran ha ka ni ka shiti ka banang kong jong yonis kumbang 80 ya ka ba ngan sim ya ka phang ka bangan bu ha ka ni ka por kadai ka kuna ha ba kran ya ka ni ka kuna laju pendon kam ya ka ni ka kuna tang na ka banta kito ki bole ya ka kam sneu ki rubaman ki ru thok ki ru syukur ki ba pen khan an yau Jesus Christ jong iru ukon jong play lengba ka himarom la nyau ya ukum uwai na ginong le baman unong pen kiwen ya ka emlang ka salang unong pen khan an ru ha ka ju ka por bat ha ka ju ka por ru ulong kun mo yele persya ya kinong sensyar ladang ilong kinong yele persya ya ka an le ka jing sensyar ayu kan ja yangi kalak banlong ke guna daga dor ka bahe labi kalak banlong daga taka life imprisonment ka jing syak sep patok sirta ya kriste ka guna ka ba uladai ban yo uladai ban mat kadai ken ka guna na ka banta lade kadai hok yangi bangin yo ya ka bangin mat ya ka bangin syak pensitom ru Henry kata ka kuna na ka banta jong ki waipan manuti ban siu ya ka para bangi bi ki jonga ha ka ni ka por ban lam jumat yangi ngadan ban ong kumne ladanga ukpa ngan sim ya garam uete uban siu ya ka lada jia bangam siu ya ka ladanga ngam don siu ki kunte kin salong kalang kenya banlong lang kenya na ka banta jong ki wai kamlong ka kam ka besok henry detang une utrai ken Jesus Christ jongi daga bapen kongu ya ka hukum jong oblai ukroi banlong ka kuna nya ka banta jong pi bat jonga hoi ha ka baneng kong kumu brio ha ka jinglong ha ka do wat utrai jong Jesus Christ ro usko thu kat no shisha galong ka baktang ya uban man ya ka bakum ka ka jingyap kalenti sa ka jingyap halor chu ka dikpna dai na marka tha kan ha ka jingduai ka jongo ha ka kper gat samani uduai wa lara ka long ka man ka jome ai ka ni ka khuri kan mai no nanga banban kumbanga mon mga henry tangkum bamemon uong kadai ka mon ka jong blai umla ban kan ria ya ka ki para ngai be ki jonga ha kalenti shamaloi kli la ne shalom kalbari how try to just cross udai ban syayap hangta la ai la terwa ya kata ka sirka kabalak lang bat kabak thang bo undi ya ka nila ban syam na gospel Matthias lenang ba arpnyo dukat life sao kumtu henry ki para bangai be ka ka bajia
Try jing Jesus Christ ulah kentai. Bat syam la tre. Bedi ia kena ke ketang. Balai ki para mengayu ke junga. Kedawi kalong. Lada undi ia kena ke surga ke ketang. Kabamut. Mengabat mapi. Nginum yoshu ia ke jing pelayam. Nginum yoshu ia ke jing penem. Nginum yoshu ia ke jing lailoi. Day namar. Berkat na kabenta jong pi bat jonga. Ban pelat im yang ha bat dia pi. Ban pelat kesan yang ha bat dia pi na kata kapat kumau pual wong. Day namar kata kadau ken. Kentat ikan ke ke ketang. Si sentela dapan sudap ikan ke kuna. Namar kata kadawa yang ha bat dia pi kum ki bangen. Ayu tengi day ban le na kabenta jong kures. Langit sumar ya kata ke jinglong koi ke jinglong hok ke jungi. Langit sumar ya kata ke jingadai ke jungi bat ukres. Nengin kentai ya ka. Henry aingin yang skam da ke bekerman. Baleng ba kene ke Good Friday. Kaba pi pin sayok ban rake hala ke jong ki balang hal jong ki yang kisam ke jong pi. Leng ba ki program ki ba per ki balak balon ra pi. Aiken bahkan long kabor na ke benta jong pi. Yau Kriste lala ban pendap lani yau Kriste lani ban sya ya kabakum kane ke jingyap ke syurkai ban kalong yang apa dia piru bengin sutu ialah ke jong ke jingyam ngin duai kemerwai nong ruai sem mensem de kabaong ngadon ayuti ha ka pertai bengadon hak pandawa yang alat hit de ke dor blai kata long ke spa jonga. Kamon jong me tang kata ngekuak banle. Ki para bangai bi ki junga namar kata. Leng bagan ke Good Friday aingin yet yaladi. Kumbaong no ruasya mensim. Ngadon ayuti hakani ke pertai. Ublay na rap kerku. Na kebantagan ke jing slok ke balengkat. Ublay na kebantagan buram ke jungu. Amen. Tong ini duai. Ablay ngira ingu ya metrai lang baju na stop ya ka batrai mela syak ngobhay ngi bangila ban rung ngoblay hapo jong ni ka kamera try ban kren ru na ka jing shisha ka tin ko jome ablay ka long kasngi ka bagi kan ma ru try ka jing syayap ka jong na war kipop ka jongi try na mar ka tangi duai isnay ka nyoblay kumba me mela yang ngi ka nyo try kani kan long oblay kalat pat yang ikum ki bangai. Ba mangiru trangin ya hakalenti kepada iman ke jome. Hoi trai ka bangila ru ban pensubhai me ki por paro jong ke jingim ke jungi. Ai trangin long kinoi kit lam ka kam ke jome. Ban ba ya gading pernah ke jome ka nyoblai. Haki por paro jong ke jingim ke jungi. Ayu blai na mar ka tangin ong hakane ka por ngi sutu ka ngilong tangkin ong pop. Pediang au blai ke jing duai ke jungi. Hoi ru au trai hakane ka por si por ngi de ban mi no na ka jing syam ke jungi. Leng bagan ke jing slok ke tin ke jong play play yang iu play lang ba ke jing iba ke jong mai bom chicken ne bom chicken hoi ru lang ba ke jing ke badap biang ke belong kain ne bot try no pun em Jesus Christ lang ba ke jing sok ke jing slok ke jing sai bor mun sim ko ne lai ke jing ke ku play song sa lem bat ngi nang ye long lembat kita ki rungai ki badam ki pamani ki bakan mau ya masa telak jong ne pertai nadu mentasur tabak ki bom chicken ru amen.